Wat la katta ïew lehkmen Christmas ka sdang, hynrei ka khaïi pateng bad ka ïew ka hat ha Nongstoiñ ka dang kynjah jar jar. Haba pyrshang ban ïakren bad ki nongshong die jingdie, naduh kiba shong basa jhur, ki nongdie jaiñ, ki basa soh bad kiwei kiwei, ka jubab ka long ba ka ïew ka hat ka la hiar shaba palat. Kawei na ki nongdie jingdie ka la ong ba naduh ka por ba wan jia u corona, ka kamai kajih ka la hiar arsut namar ka bylla ka sngi kam don shuh, lait noh sa tang ki nongtrei sorkar ki bym don jingkhuslai. Ka ïew Christmas ka la sdang kumno ka? Ka ïew Christmas ka kem, kem klai. Kem. Ka sorkar ka la smat, ki briew la dang duk nang duk. Ka mut ba. Heh tat ki men, ki dang ïa heh spah tang kiba ïa im tulop trai shnong bylla te la jan ïap. Te ban da ïa jor bad kiwei ki snem ha kine taïew Christmas kine ka long kumno? Naduh ba lockdown. Lockdown bad corona mut ka la ran. Okay, to. Ïew Christmas, ïew jhur. Biang. Kynjah. Kumno ïew soh Christmas? Ka kynjah. Taïew Christmas la sdang kine ki soh kat kine kine, kumno ka ïaid bha ne kam ïaid? Kam ïaid mynta. Da ïa nujor bad kiwei kiwei ki snem ha kine taïew Christmas ka long kumno mynta snem? Mynta dei shi pawa warat ïa kam ïa mynshuwa. Katno shi? 11? 53. Ta kumno ki ka ïaid bha ka ïew? Malu mala. So, mynken raja pat katno? Wei. San na kawei. San na kawei. Ta phi dei katno? Katno tylli shi? Ne 25 ta. 25 ta. Ne 57 ta. 57 ta. Ne 24 ta. Ni habu nga de jua shong in ter mo shong pe te por. Telang. Teng teng. Karat de karat lo. Yang so ma jong de.